Kmie ka la dom ba ka ong, ko khun, balei me ïam, balei me lynñiar katto ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ha ka ïing mane? Une u khun u la ong, mei, balei phim ju ïalam ïa nga sha katu ka jaka? Balei phim ju ïalam ïa nga sha katu ka ïing mane? U ong, ko khun, kumno phi tip ba katu ka dei ka ïing mane? Kumno phi tip bad balei phi ong ïa kine ki kyntien? Kane ka kmie, une u khynnah u ong, mei, nga ïohi ïa uwei u briew uba don hangto. U dei uto keiñ mynshuwa ha ka jingmatlah ka jong nga. Ki bun ki khynnah ki ibeiñ ïa nga, ki thap khlieh bad ki ong, ïathuh dei mano? Ki ibeiñ bad nga long marwei, nga ïam marwei marwei. Balei keiñ ba ki para jong nga ki ïohi, balei keiñ ma nga ngam ïohi? Bad man la ka miet haba phi phim don mei, haba nga jaw ki ummat man la ka miet, u dei uto u briew uba ka kyrteng jong u u long U Jisu keiñ, u kduk thiah ïa nga man la ka miet. Bad kane ka briew ka la ïam bad ka la jaw ummat. 16 snem ka dom ïa U Blei tang namar ba mad ïa kane ka jingpang ka jingshitom. Ki para bangeit,